Nakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association Central Body kasing jong kinoi hikai SSA hapo ka jela Meghalaya kapendap yang ida ka jinglengo ka bakrau manyoi bahagi ni kendiat sngi kepadem nakaliang jong u Deputy Chief Minister jong ka jela jongi iba Preston Tensong ila ong baya ka khajna bala yolum naka petrol bat diesel ka lech sakatanat puli puthi kaba penlengo yang i balada kani ka khajna kaba ki yolum na ka petrol bat diesel college sakatanat puli puthi balaipat bangi kinohikai SSA ki deficit ki ad hoc bangi haban mat i shibon ki jinge la ngiong la kabadai bat ka tulop jongi la habadai bat kiwei ki benta ladangi kren kabadai bat ka tulop ngi kinohikai SSA na ka por sikapor ngi hab banlay dawa na ka sorkar ni hapro ban mi sesurok ban perbena ki program jingi ki baper khnang ba ka sorkar kan siu ya kutulop jongi wat hadu menta nakaliang jong ka sorkar kampat la ban siu ya kutulop jongi kabadang sa hadu jong benai January tikane kalong ka ka bala penlengo yang iba lada ka sorkar ko ong baya kan ka tax ka baki ot naka petrol bat diesel kalai sakatrat puli puthi kadai ban batai syai kalai namenta ka kam la kadai hakaban siu ya kutulop jong ino hikai nila kadai hakaban building construction le kibai ki benta ki bai dei bat katanat puli puthi bat ngiru ngi kerpat ya ka sorkar ba kadai ban pensyai paiba khana ban kaliang jongi kum ino hikai ro ngini syai lang ba hadu kanu kror paka sorkar kayo banlum khajna na ka petrol bat diesel ya ka ba katkum ka jingkam jong deputy chief minister badon borom jongi baya kani ka pisa la pendon kam sakatanat puli puthi kai ka ba arpat ka ba nakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association ngisngeu khia kalong ba hani usnem bala deb hauna Julai nakaliang jongi ngila lekbo ya ka memorandum sya ka sorkar yang ba state project director hakabang ila karpat ya ka sorkar bahkan kentiu no ya ka tulop jongi kino hikai SSA kibadon haka jela Meghalaya kumba khar hajar sanspa sabu nyeungut kabalong atpar katkum kini ki regular teachers kiba hikai haki government school kani ngidawa katkum ki kendon kiba laai hapo ka artiak hajar khat khandai patkum joro katkum kat state art irul arajar khatwei henry kaba pensngeu dio bat kaba penlango yangi kino hikai SSA baro hapo ka jela Meghalaya kalong ba dang ini ki kendiat sngi ngilawan bodin ya ka file hakabai dei bat kani ka benta hakaba ngila lap banakaliang jong ka government kala kentai ban kintiu ya ka tulop jongi kino hikai SSA ya ka banakaliang jong u state project director ula pha saka state government bahkan bishar hakabai dei bat kani ka benta kumta na kaliang jongi kaseng sasisin ni kentu ni kerpat ya ka sorkar bakadei ban pensai hadu ka no kror banakaliang juga kayo lum hakabai dei bat kani ka khajna bat hakibenta ayu bakala peniai ya kani ka pisa khna bakan ombo kajing kurmar jingmut nani kajing ka umdum yangi kino hikai kibadon hapo ka state Meghalaya patkum juru ya upai ba nong chung hi jong ka state brokobe